unpublish naka haka kalai tarik benai nukong arhajar pusat but ka last date ia ka filing of claims and objection kalong hadu ka arpo artarik benai nukong arhajar pusat but nangta pada but dispose of yigitu ki claim yiga objection kini kitai kan kut aka arpo sau tarik benai nukong arhajar pusat but ia ka final publication kan long haka arpo nyau tarik ubenai benengkong arhajar arposan kata kadai ke notification kebentaan buat ke benengkong nangta haka ju kesengi pada bat kata kalong ha ka arpo nyau tarik biang mo arpo nyau tarik jong ubenai benengkong arhajar arposan ubah haka ju kesengi ngi publish ia ka final publication jom ka electoral hakaju aski ngin notify sa ka notification ka baar bat kata ka notification ka baar kalong date for calling the constituencies to elect their representative date for calling the constituencies to elect their representative kan long haka arpo nyau tarik kabut nado arpo pra tarik kidistang man file nomination arpo kundai laipo way hadu ka lai tarik jong ubnai baat arhajar arpusan en penkut ya ka file nomination haka por lai baji but haka ju kasni hadin jo ka lai baji en saplong ya ka scrutiny ya ki nomination papers haka ju kasni lai trik benai ba arjana rusan en saplong ya ka scrutiny ya ka nomination papers to nangta ka last date ban withdraw ya kan mention pipa ngibu aka sautrik unai ba arhajar apusan nangta date for finalization and publication of valid nominations and allotment of symbols ngin le haka riutrik kata kadekan riutrik ka ba ngin finalize ya ka publication jom kitu nomination papers wala along valid but haka jo opor ban ai ru ya ki symbol kat kum ka edi rules kamut haka riu tarik benai baar arhajar arpusat nangta ka date of polling kasri ban ya tebot kan long haka arpawai tarik Friday benai baar arhajar arpusat but ka date of counting kan long haka arpusau tarik benai baar kabade ka Monday arhajar arpusat kata kadeka time schedule kiba ngi labu na kabenta jong kanek election MDC kaba an salong ha uniu benai ba pi ya kan mau hadin jong kaneka kabinet syong ana last kabinet meeting ka department DCA kara ya agenda ha kabede bat ka election MDC syaki arteli kini kidis council kawi ka HDC bat kawi ka Charles atau Master Council but kabas tenat kalong hadin baka kabinet kala recommend sya honorable governor ya ka time schedule jong kaneka election ka proposed time schedule jong ka election de naskong ba betip ba governor ulah dia approve ya kaneka recommendation ka kabinet pa lengba jong ka DCA department but kata kalong ba ya kaneka notification namar haka notification don ar benta kawai ka benta kalong ka notification na ka benda ka draft electoral dengan ko ban pensya yang ni ba kaneka notification number 1 haka bedai bat kajing penmena ya kini ki electoral ka draft electoral ka
government lemba jong governor la ai ka direction ka lemba kan sedang kan ni ka draft electoral rule haka khalai trik bangin le ya ka draft publication haka khalai trik ubenai benukong ar hajar ar kusan namar babenta ka revision electoral rule ka laya chakmat te ka benukong pelongba ka first draft electoral rule kan don kan long haka khalai trik benai benukong ar hajar ar kusan nangta ngi aipor bede ka claims ka objection kani te ka last date pada na kamta ka filing claims but ka objection kan kut hadu ka arpu artri na ka khalai tarik namar kat kum ka rules kolong ba ni hak ban bu thik de kapor bat kapor kolong na ka khalai tarik hadu ka arpu artri benai nukong ar hajar ausan la ngin entertain ia ki complain ia ki claim si objection kat ki badai na kitu ki concern voters ki bahak ki keleng sodong jongka hasil skosil bat kumju jongka jaktia district council bat kabalai aka arpo sauterik pada arpo sauterik kini ki district collector le ki DC jong kini ki district ki baper ki bahaba kini ki artli ki autonomous district council kin sa dispose of ya ki claim baji ka objection boro bat kani ka bakin le kalong haka arpu sautori kin dispose kin pendep nadong syadong ya ki claim ki objection bat kino kan badai haka arpu sautori ko banai nokong ar hajar arpu sat bat nangta kan wan ka final publication kalong kumju kum bangila ya ka election MLA ya ka election MP ka final publication ya ka electoral roll kan long haka arpo neutri ubnai benungkong ar hajar ar hosan benungkong kan notification ka bangi pemi mentakasni kadai ya ka proses jong ka electoral roll haduk ka bakut ka banlong arpo neutri but haka notification ka baar ngin ai haka ju ka singi ka arpenyotrik kata apat kalong ka jingkot na ka benta ban file illumination kung mga ong ipin nadong sidong ban file illumination haduk ka bakut ka ban poy haduk ka neutrik benai baar arjar arsan but ka bakaddu ka belong very important kalong ba nadu ka arpenyotrik ubenai ubenengkong ar hajar arpusan hadin bangi ngila notify ngila come out bat ka notification ban ong bangi invite lan ngi khot yakin ki bayale yakin election hapok ki arteli ki district council ka khasi bat ka jati district council country kamru ka model code of conduct nadu ka arpunyo tarik ubnai ubenengkong ar hajar arpusan kan model code of conduct kan sedang bantri kam ha baru arteli kini ki district council la kalong ki scheme sarkar la kalong ki scheme MDC ba ngi haban but berking ya kaneka notification ke pengesai but ya kaneka model code of conduct lu ngi sa ailang hak tugas ngi akun neutrik ka bangin notify na ka benta ka election ka banlong haka arpuitrik benai ba ar hajar ar usan kata ka bang akwa ban pensyai ha kaneka bor ka benta